Ka shibun ki jinghikai bakhraw ïa kaba ngi kiba ngeit ngi long ka jingim jong ka jingkyrkhu lyngba kane ka bynta. Ngan pule ïa phi na kane ka lynnong kaba namar u bynriew u la ong, katno ngut ki shakri u kpa jong nga kiba don ka jingbam kyrhai, nga seh hangne ngan sa ïap thngan. Ngan ïeng joit bad ngan leit sha u kpa bad ngan ong ha u, Ko pa, nga la pop ïa ka bneng bad ha khmat jong me. Te ngam long shuh uba dei ban khot u khun jong me. To pynlong ïa nga kum uwei na ki shakri jong me. Te u la ïeng joit bad u la leit sha u kpa. Te u la ïeng joit bad u la leit sha u kpa. Ngin ïa duwai. Ngi la da ka jingsngewnguh kaba khraw ïa me ko Trai lyngba kane ka step jong kane ka sngi kaba me lam lang ïa u paidlang u jong me, ki kynrad babha bad ïa kiba ngeit ki jong me baroh Trai ha kane ka jaka, A Blei jong nga. Ïa kaba la pynkhreh kyrpang, A Blei, ba la duwai ban pynkyntang, A Blei, ba ka long ka jaka, A Blei, ïa kiba ngeit ki kynrad ïa me, kiba sngewsih, kiba khuslai, kiba pang, kiba jah lynti, A Blei ba kordor, kin ïoh ban mad bad ban ïoh ban ïashem ïa me, A Blei jong nga. Ngi sngewnguh ki kynrad ïa ka jingkyrkhu jong me ki kynrad ïa kane ka 35th Annual Youth Assembly ko Trai, kaba ngi la ïoh ban sdang naduh mynshisngi, A Blei ba kordor. Hapdeng ki khun samla kiba bun ko Trai kiba la wan lyngba ki klas kiba pher bapher kaba ngi la ïoh, A Blei jong nga. Ki la long ki jingkyrkhu ki kynrad babha. Ba ngi duwai ruh, A Trai, lyngba kane ka sngi ki kynrad ba ïeit, ngi dang ap khmih ki kynrad ïa ki umjer jong ka jingkyrkhu ka jong me, kaba men theh nyngkong ïa la u shakri u jong me, A Blei, uba ïeng hangne, A Blei, uba long thylli bad suda bad bym don ei ei. Bad kumjuh ki kynrad ïa u paidlang u jong me ki kynrad babha, uba la wan ha kane ka lympung, A Blei jong nga, ki kynrad babha. Kren ïa ki, pynim ïa ki, ai ïa ki ka jingim kaba thymmai kaba ïadei bad me, A Blei. Haba ki leit phai na kane ka jaka ko Trai sha la ki jong ki ïing ki sem ko Trai, kin rah ïa kita ki song jong ka jingkyrkhu ki kynrad ba ïeit kum ki briew kiba thymmai, ïa kaba me la pynthymmai ïa ka jingim ki kynrad ka jong ki, ïa ka dohnud bad ka jingmut jingpyrkhat ka jong ki baroh, A Blei jong nga. Trai babha, ngi shaniah bad ngi aiti ïa me ha ka kyrteng U Jisu. Amen. Ka phang pdeng jong kane ka khubor ïa kaba nga la ïoh ban pule ha kane ka step, nga la pynshong nongrim halor kane ka theme ïa kaba ngi la ïoh ban ïakren naduh kaba sdang jong kane ka jingïaseng, ba kata ka long ka jingim ba thymmai ha U Khrist. Ka jingim kaba thymmai ha U Khrist. Nga don saw tylli ki bynta ïa kaba ngin ïoh ban ïasam bad phi. Ha kaba u la dawa ïa la ka jong ka nongkynti, ïa la ka jong ka hok kaba u dei ban ïoh na la u jong u kpa. Wat la u kpa uba ïeit jied ïa ka jingim kaba laitluid na la u jong u kpa, ba un leh kmen katba u mon. Kam long kaba suk lehse ïa u kpa ba un shu ai ïa kaei kaba u khun ba ïeit eh jong u u dawa na u. Khlem pep ba kane ka longïing u kpa bad la u jong u khun ka la don ka jingïakren, ka la don ka jingsneng ka jingkhraw, ka la don ka jingpyni ïa ki jingeh kiba ap ha ka lynti ka jong u, ka la don ka jinghikai ba kane ka lynti kaba ma u u jied ka dei ka lynti kaba bakla. Hynrei kaei ka jingmih na kane ka jingïakren lane ka jingïasyllok hapdeng ka jong ki, ka long kaba une u khun jong u u la pynbor ïa la jong u kpa ba u dei ban ai ïa kaei kaba ma u u angnud ha ka jingim jong u. Dei na kata ka daw ka Baibl ka kdew ba ka don kata ka jingdawa na la u jong u kpa. Khlem pep haba ka don ka jingdawa Na la u jong u Kpa, u Kpa uba ïeit eh ïa la u jong u Khun, um banse ban ai ïa kaei kaba u Khun u la dawa na u. Ba u la ai katba u don, katba u kwah ban pynhun ïa kata ka jingjied, ïa kata ka jingim kaba laitluid kaba ma u u la jied. Ka mon kaba laitluid, ka jingim kaba kylluid, kaba U Blei u ai na ka bynta jong ngi ki briew. Kata ka dei kaba U Blei u ai ïa nga ïa phi. Hynrei ka jingjied ka dei ïa nga ïa phi, ïa kata ka jingim kaba bha, ka jingim riewblei, lane ka jingim kaba